Ka Meghalaya limestone, boulderstone and coal exploiter miners forum kala kentu ki mining license holders ki badai ki khasi bakin ai chalan show shakibrio banabar kumshibanta ban khanglat bakin khai bat le trai khli ha ki than shamati bat majai katai karai bakin nong khai ki shim ha gani ka si thodien ka de hadien ka jingja her thma ki mandia de ki khot chung ka seng phalang ha ka arfratrik rom phang ka balawanra ya ka jingdu no ya ka wei ka man simbrio habai kran bat kila phai khubor hasora hadien ka jelang bal khot panlong da ki kan hun seng balang ulong ba ki la yo i ba ki barjala ki yu nakhli patchim ka bui khai pateng bat kam trai ru ka khando ka siam bat ka chaka ka puta ula kentu ik pai ba nong song snong ba kim dei ban penslur ya ka kam khai benemi bat ka district council kam dei ban sha bat blokado ru ba ka trading license dei ban ai tang hadien bala pe bnya shwa la don em ki khasi ki bala ban tre ya kum kita ki kam khai kami kini ka triple MCR ba government club mi wal habdan ya mining license wala dei ban dan laki jang ki jalan wajah ban isu saya bikin ya ban ti mau lan ban di mau te ki bayo ek mining license kini tangki khasi sudah dia tangki khasi sudah te bangi pe angni kalau kumno bangin ya kaban maka jingbun jong karang tengi i bawla ki layu nakli jing sim ka bu jong o ya ka business ka jing kam try jong o ya ki jaka putang te lalu layu nakli wade ka majai ruang ka balakan cuma ka majai sampai ni kasi ngiang ka majai kiti te nakalyang jong i kama jong kan ni ka miners kam express forum beripe jo limestone boulderstone doyang ni ning siam ka rai kalang ba baro ngi kerpa di kemenal san halas barakhat amdai tang pa majai amdai tang pa sila ndai hong thibel toli hante andai hakari khasi jentia barakoi la kalong pa tamabel la kalong te bakliro kalong ba kemenal san halas barak kimdai sho bande chalan pathar bandi ma pathar sai kibar la yarabik pra khasi di pra khasi mangai kalau ka badan bok cibun ada ladangin yarap iwei kum ka jai benri ngin em dik berkasi kain do kasha bai phindi yau mau bakasalan naka mining area jangpi bai phi license de bat mau ba chalan aish ki parada usna puja kin lait nakini ki huri hora ba kha dei haranta ban yo ya ka ban halai paisnong no ngala banong ya kini ki break banabar bam de ki traisnang ki jangiang ni bawan na batang da ka business an penjat ya ka business ani kalau malda ni laban na yakta la ki mining license holas baro ki para kasi ula de kan ki mining license ki aisho e ki chalan jang ki aisho ki maju ki shegi dekhar automatically ki nikla khadi ki nama aisho wan shang ani lamna ki ya yak ban track business ki ka business ba head do matahi kalang ka jing khai motion sa Bangladesh te kanne la dang lala ya ban streamline ban ang ba kisalan emotion ngam aisho iski ni lo phadi mdong kam sho pinah le ya be mni sam kamdon je bakung kata kanong inam ko hero bakan ja bakung kata nang ta bak ngisi me karai rum ne kalang ba ki khasi jangi ki badai ki exporter badai ki mining license holders ro kimbet ban shem ki kali jang ki khar ban kendang ki namara ka pikit nang bidang ice pa ki inam sha bakin shem ki kali jang ki khnang ba ki kali ki ai kin phen na ni ki ban di nong nang te di tad don nang to in sa thet mang yemeli isapan kala de ka jingkar paro kalong ba nakam ta jong ka district council bakpe ja ka trade makam dei ban issue trading license pathar syakat bawan pan lese ka jing issue trading license kalong lese ya bai mulo ai trading license ka bawan kani kalong ka bakta sibon maka don ka class haka Regulation Act 1957 trading by and travel ka bawang ma ki jaka ki bagi khasi kala wan tray ko ma ki travel jungi hakito ki jaka ki tribal kala wan try ambit show badang ai trading license ki non tribal pentri kam hok ya kata pentri kam hok kita dangila pentri kam hok kita kum ka jab benriu ni shem ni sngau ba ki bro jongi kan sem ki slong try lo ka khando ka siap ki slong try ka business ka jongi ki snang roi na ka po kita ka dei ka senjam ka ba kum ka from ni shem na ka banta kum no ban kan teu ya ka kamai ka je jong jab benriu jongi wa kum no bangin tela kami kini ko kijat benreo bakina mi alat pan kijat akan ka spak ba blai ai kerpang nang tanjungi kum karim kijat benreo mar ladangi ngele teng e karba na kalyang yang keyboard yang kaan keyboard sensyar ki ai lat pat ka kum kata pat
Kalau pak kajing pentelot bor yang ni, kalau pak kajing maru yang ni. Teng abang ibat ki kot kislah ke jaki yang nilai kat ring lesson, na diskonsel balai pipi khang yang ni ban trai business. Kan ringong kat diskonsel lo kat ban simkhia, ban pej ba. Siapa penai kat ring lesson dai ban pej ba. Habaki beri ku jang ilala ban trai balai pi yang encourage yakini bar jela. Ban ai ring lesson bakin dia ban trai business kan ke jela. Tangnya ke export lesson hi na kalyang jang ka DGFT ka ai. Kai ke export lesson. Handrai bapinlang po unong hai hang hakan ni ka jela ka jangi. Ngidan kam ya ke trading lesson. Ngidan kam ke trading lesson. Ngidan kam ke nusi na kisaudara senang na kisem. Te la damaki kim ai. Mentau udkhar na Assam, udkhar na Bihar. Uya ya ka residential certificate na Sora, na Ranja, na Shillong na Kisnang Kasi. Banang ba, he is well known to me since the last 3-4 years. Kum kita ki residential ba udkhar pat ubatang ka Shillong kali na kayong umtep. Uya bakum kita ki certificate. Tawa pilai kita ki bakum kita ki certificate. Usim ro ai ki saudara senang ro ki ai. Tawa khado tin lem no. Baru berpikir ai lu apan biang ki kot Islam. Apa ai kata dengan sandro? Tabal ai kata dengan pila ai lai kot Islam. Lapan biang ya ka kai kapten aja kot Islam pada dan kam tu. Uya lut. Siapa kadang cung dekok terikam sih bor punya ima punya senang. Kadang kajing dekok terikam. Jang ki senang, jang ki hima. Kembang i kini ki senam beli nak barak. Tinggi sawan kerpat ya ki nak secara senang. Makin kendel bener nang ni kemat. Bakum kan ni kan namjasyo khanang ba. Mar boleh ni ki bro la jang lala ban trai kemang ang pi. Ba ki bro jang i khase jang lala ban trai ni kamar khan. Te ai la ki bro jang ki trai. Am dai syo ba pen encourage ni pen slur ki bro ban bar ba ki non trai hang ni. Ala ki bro ko ban bar la dangi ngim pen slur syo. Bro ban bar wa hapet. Nuan le hang ni. Wana man ni. Ki bro jang i lala ban trai ai la de ki ba ki trai. Ya rap lagi bagi lawan trai kan bisnes kan sang ni kaspa ka ko bang iya bingilam nang ni kasah kan kan